parlok ki basngap ya kani good news channel ke jingai khule pi haka kerteng ke jong tribe nong penim jing Jesus Christ kanu kelong ka bakmen ban yo ya kani kalat ban ya puson lang na ka tin ke jong blay hapdeng jong ilang hagani ka por ni kirmen ba ka jing yalam ke jong blay lingba ini por iba kendiat kan pelak yangi ban penlek jingmut halor kektien ke ba em ke jong u kapang ke bangakwa ban bulang hapdeng jongi hagani ke por kum ke benta ke jing puson kalong kabakot sya katong kabakot sya katong keton ke we ke jing tu khana kabalaong bakala jai kisnem kat praspa kendai po kani ke jing tu khana kalong syapang ke we ke jing ya lenti lani ke baki ong ha ketin pareng ke expedition bat kani ke jing ya lenti la ong ba kalong na ke doba Europe sya ki lom tha jong kata ke Arctic Circle la ong ba kani ke jing ya lenti kadai ke jingya lenti kababot nadin lani kata ka full of expedition namar kaladon ka way ka kinhun ka balayalek haswa jongki haswa ba kata ka kinhun ka baar kan mi na Europe laong ba kita kibayadon hata ka kinhun ka baar laong ba kila lumya kitiar kitar kila penlangi kitiar kitar kejongki bakin ra ha kata kajing lek kejongki bat na pling kita kitiar ki babun laong ba kila tap ha kata kajat ya kitiar kum ki pliang plek kila tap ya ki shamoj ya ki pro ya ki tari ki badiki rupa bat kira ikani dah kejing temu bahagian penen kami ki ha kata kejaka kabaki ken poi bat ha kata kejing ya lenti ke jongki kata kejat kabaki ki syong long ba kelas sakut hapdeng duriau namar ba uta ubas sop ya kata keslaum ular ben hadu kata-kata Paluar ben kesertap kecu kat hadu ba kata kejahat kamla syu banya cekmat kumta kila day ben penhiar de kita ki lingrit lani kita ki lifeboat ki bekeju pendaj ha kini ki jat ki bahe balong da kita ki lingrit kila pendon kam yaki kum kita ki kali ki baklem shalentem lani kebaki ong ketin nang way kita slate pat kila yang nyat ya kita ha uta na lor jing tau tha ubadan hasla jong kata keduriau haswa begini ya kita kejinya lenti ki jongki ki klem da klet ru panra ya kita ki jingra ki bakilai ra lupa kita ki pliang plek kita ki tiar kitar ki badaki rupa pat kumju iki pisa ki bagi layau ralang kim simla klet ban bu yaki ha kita ki lingrit ban nyat nalor jong tha halor keslaum bat laong ba kila yat kumta kila nyat kumta la bon kenta bat labun peliru kisngi bat kalapoi ke por hakba kini ki kinhun ki balek ningkong kila linga kila pisa da kata ka jing perkat shanu kata ka kinhun ka baar kalaja namara ka jing keng ki jongki kada ka lenti ki bagi liat lingba baki songtu ada antat ika por ka bagi mi bat ka por ka bagi kila la poi keladai ke samoy lani keladai kita ke por ba
kini ki kenhon lani kani ka kenhon ka ba aru kala dei panpoi bala ong kila le kumno kila ya pa katu kat ni ngut kita ki briu ki bedon na ka kenhon jongki bakin leg back bakin pai biang na ta ka linti ka ba kilawan bakin leg back ya kata ka kenhon ka ba ar pada kata ka jing leg ke jongki la ong ba kila poi bania kendu ya ka shikin hon na kita ki belayawan na ceta ciliang henry habaki poi kata ka jaka ka baki kidan kila i bakini satang katu kat ni kilometer bakin poi ka jaka ka baki temu long ba kila kelon yap na jing kriat jong kasun beneng pat ke jing long jong ka mariang ha ki jaka ki long tha jong ka Arctic Circle pada bagi pek kumta ki liet ya kita ki jing sop ki bela sop ya kata lieng kenda kata lifeboat palong apa ki liet ya kata ki shem ba hang ta hapo juga lieng ki don da kita ki mar ki mata ki bakhia ki senduk ki bagala tap ki tiar ki jongki ki balong ki bakhia du kata but she's pek klem da shimpor ki lala ban sotu ba kini ki breu jinda ki la wan baik kum baki de ban wan klem da kit bagi ta ki ki baki kim don kam syakata ka jaka long ba kin jinda la poi tiap ha kata ka jaka ka baki de ban poi parlok pat parbangai kani ki jinge tu khana ka penken mawanga ya ki kintien kiba o apostol Paul haka shiti ke jong u chiki Hebrew ke lenong ke bakat ar ke kot ke beningkong ke bola tho kumni tongin bread no ya kita ki jing penwit baro bat ya kita ka pop ke ba shat sno hangi bat tongin ya pet da ke jing ya sha ya kita ke jing ya pet tong ya ke balabo hakmat jongi kani ke jing ya tu khana ka bangla pensngau hapi mintan ka penken mau yangi ya kani kat khot ka ba upol la ong kilong ki kintien ki ba kodor du kata namar ba mangiru ni don ha kata ka jing ye pet tong ha ka jing em ki tong jongi kilong ki ba bun kilaban long kom ki kena samla ni kun samla kilaban long kijing puli kijongi don lagi jong kitong kilaban long haki sap ki talen ka bangi don bat ki wei nyenom la dan lele pan poi syakatong lada ki don ki jing penwet ki basno yangi lani ki jing penwet ki basno hangi shim nuksa na ki nong mare sports ki nong ye petong nin yoi ba kiele kat bala ban pinsting yalade kenang ban poi syakatong jong ke jingchop kom ki kristan ni don pat ya ka thong ka ba kham khra ba kata kalong bangin poi syak kanan ri pernai ka balong ka beneng anre pedeng kata ka jing pet thong ke jongi don shibun ki jingpin wet ki ba shat sno hangi ki ba pinduko yangi na ka bangin poi sya kata ka thong kini ki jingpin wet ki long ki babun ki bangi shimet hi lani manga shimet hi ngahap ban jubab ngaban pla hakmat ublay dan rangi sontuk syai bagi ni ki de jingpin wet ki ba khanglat yangi ban poi sya kata ka thong kum ki khon kristan lana keli ngin bread kumno agar kot ke bobot ka shiti apostle Paul Hebrew kalnong ka khat ar ka kot ka ar apostle Paul ujubab kumni ngin bread kumno daga ba khmi shau jisu unong pelong bat unong penjenai ya ke jinge jongi ngin bread ikta daga ba khmi shau jisu ubalong unong pelong bat unong penjenai ya ke jinge jongi hagi shiti shiki Filipi long ba sau kot ba khat lai upol tho wong kumni
ngala ban le ya ki ai baro ha uta uba pensat bor yanga kermen ba ini i tingya puson lang ibala pasat kani kapor inlong iba aibor yanga inlong iba aibor yang ngilang baro bangin sotu ka ai ka thong ka jongi para bangila sotu ya ka thong ka jongi ngin sotu ru ki ai kita ki jingpin wet ki ba khanglat ingi bangin poi ya ka thong ublei nakabenta ka buram jongo tongi ne doai au blei bo pa jingi bhabneng nyai ngo ken ko pa bi na matakan ka por ka ba kodor ken ko pa me alat ingi bin snow ka ktien ki jong me ken ko pa ka ktien ka ba im ken ko pa ka ba don ken ko try bi ki maulanai ka ba kodor ken ko pa ki bin la ken ko try bi pan pendan kam ken ko pa bi ha jing im ka jingi ki ba man na kasngi yarap bor yang nga yarap bor yang ilang paro bangin la pan pendan kam ya kini ki maulanai ki ba kodor kenang ba kata kejinyat pilgrim kejongi ban poisek taka thong kabalong ka kanan ri pernai kabalong ka benenghi ba in yo yaka ha kata ka sngi ha ba utrai no hengi ba me chakri wa ba mela minot aki ba kenyan ai nong ye me ke ba bon kele chika jing sok ok pa jonga smoking ka pa jing tuai ngut pa jingi ateng jisu doai amen